Trooper nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ka West Garo Hills u Abraham T Sangma IPS hauker wo khobor ba ulapan mi hakalai poetri ukla lingkod arja arpusan ulapan tip bagi pulit ka West Garo Hills hadien bakajing tuet ka bajur yaki runar ki bajuto yaki arshaka henne kasni kilayo ban kem no yaki saungut ki Nongtuh arshaka bakentop ya ukli nong yalam lani u Kingpin balayo ban kenrup khanyo tadi ki arshaka ki baladeptu kajing tuet yakini kalane kumbashi tayo kabalayalam da UCI lani usardar jang ka West Garo Hills tura but officer in charge ka tura police station ha kajing etre lang bat ki pulit ka Assam kini ki runar ki kenthop ya unong yalam bah khamat ubalatip kerteng ku James Mon ke marak laipo ar karta ubade na balsri ki tim na North Garo Hills utengwal ar marak ar puprasnam karta na jamge songsak East Garo Hills u janggal bi marak laipu arsnem na ronghek apal songsak East Garo Hills but u judicial ti sangma laipu laisnem ubadei na dose gitim rongjen na East Garo Hills kipuler kilai tho bakini kirunar kide ki bala sha kem menshwa haka jinge dan kti bantu al shaka henry hadien bakilayo jamin kilas dang biang manle ya kini kambi an nagajing toket kila plaba ya ki arshaka bala yo tu ki pen poipat sha ki we ki jaka harukom ki bala pen bit pen biang bat pen khrep ha ki pulit ka West Garo Hills district ki dang tristom na kabanta ban pen pulom ye ki kamtu jongki mar ban yo kon rob biang ya ki kali ne ki arshaka bala de tu na ka we pat ka jaka hapo ka district bat na ki we ki jilla halor kani ki pulit kila pen rong mukot duma hapo ki kendon ka BNS arhajar arpulai pat ka jing toket ka baniak barang ya chkhaman ki pulit jong ka West Garo Hills district ki kentu ya ki pat ba bakin long ki bahu siar bat ban pentip ya kino ki kam ki basuba ki badai bat ka jing sha tu kali lani ki arshaka shaki police station ba jantam jongki lani ki laban phone shaka police control room tura hau number pra lai nyo saw ar lai not san lai lani khandai not pra khandai we khandai not real saw shushu ki pule jangka West Garo Hills district ki lakin tu ya baro ki try kali arshaka baki day ban penyang ye ki tuk jongki ha ki jaka bala pen scam bha bat ban bu ye ki vehicle tracker lani ki GPS system lani ban pen scam bha ye ka kali arshaka da ki steering lock lani ka wheel lock kini gi la je da kinom ai tang ya ka jingshngan ka ba kham bha ye ki kali arshaka henry kin khangla ru na ki Nongtuh ban persang ban tu ye ki